akan dengan mas bukut tuai namta sing kajong full dalin khar kongor mangta ngi tuai dengan benta sing jing jatai kaman sim jong riolin daling do maka benta eri shailin mausor badai sing kha pen yo jing ko jing kia nak benta ituin tina nongneng pendon prinji ko jing kia kumjuru nak bentai I bambos mairom. Irwai mas bekui nomor lai spa lai pra. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jingis nei bacing pa. Kajing iklam jing star. Katenguk pa badukon badamen sem bakoj ka jing e jong try jong yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lem bad ka jing selok jong men sem bakoj kindan rengkat bad pi baro kohan men ko para menta ka step lengba ka gospel u Jesus u khot uer yang abad pi ban pusan ha kajing im kajingi bang gidei ban penlong uklidu jong kajing im jongi ya uhi dalade ngidei ban shem ban ngidei ban ong bau jisu udei utan rai jong kajing ngej Kristen jong abad jong pi den mata kedau manta kasngingi haban keli halade hato shisha ngishim na em ba katalong jong kajing im katalong lane katan rai jong kajing ngej kajingi kadai ujisu dalade ne ngi penlong tenrai ne ngishim tenrai daki wei pat gejinglong ne kitiar jong kane kaperthei jungi bonsin ngi klet bonsin gilendet bonsin ngim sempatiau ban penlong yo jisu katenrai jong gejing im pat gejingai gejungi den matagrau ha kane kasngi habang iwan ban simmenta ha kane kamas kebukhut to ken ngin pan kabor nautrai knang bamanga mapi ngila ban sim ban penlong yo jisu katenrai jong kejing im breu jungi kamtame jong kejingej bat kejing im kristan jungi kohan men ko para na ko benta baro kipor ki bamanga mapi ngilendet ya kine kejing khot bat kejing hikai jung jisu ban le ha kejing im ka jungi token menta ngin pen map nautrai na ko benta baro kilat kilet kitam kiduna ngapla hau blei badan bor baro badapi kohan men ko para bang alale pop shibun da gijing perkhat da kiten da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrau jonga namar kata ngakarpat kamaria bakhoj kabaya sa kathei soti ya ke angel bat kirukoj badapi kohan men ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yengi
mandala mapi ki pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom jukut. Amen. Dragon rat go blaze yangi. Dragon rat go blaze yangi. Oh Christo rap kono benim jangi benim yangi. Dragon rat go blaze yangi. Dragon rat go blaze yangi. Christo map, oh Christo rap kono benim jangi benim yangi. Dong in ya duai ngiduai na kabanta kaying kasam jong i babu fuljan karbani kamtame ngiduai na kabanta i wanda rentong ngiduai botrai unpan slay i da kabor jong man sem bakoj ngiduai kerpang na kabanta jong i botrai unan rengkar bat i inai i ke jingkoj ke jingkhia ke bapura ha kamet kaman sem bad ha ke jingmod ke jing perkhat kamtame botrai unang krosyani i baila banang im gajing im ka babaha gajing i baila ban light na gajing snew baro ka bayo la se i kandu ha gajing im gajing i ai botrai jisu bala khod i balai i gajing ai ulong shisha gajing shai bat ka bor jong gajing klan ban yale teng e ya gajing im ya gajing e ha gajing im gajing i to ai ngi karpad ya me ko blei badan bor baro bada gajing sirham bakhoj ha gajing dan lade ka baprang yangi menyalam yangi ha kidanut baklem tobria shaki e ki ba khoj ki ban sawan dautra jingiu jisu kresu kon jongme ube marbasan sha rengkat bad me ha gajing long ka wei jongomen sem bakhoj ublei junam la junam amen. Kajing pulay na ke kitab Genesis. U Israel ula i Joseph kampalat ban ya uno na ki kun jong u. Namarba une ulong ukun kajing long temen jong u. Bad ula pa su kawai kasopti bajan sur bad badon kti na kabenta jong u. Henry haba ki henmen jong u kilayo i ba ukpa jong ki ukam i ya u ban ye ki henmen jong u baro kila isi ya u. Bat kimla banyak keren pabat u. Lajia baki henmen jong u, kila lej pen bam plang, yaka kenhun ukpa jong ki hajan Shechem. Teu Israel ula ong hau Joseph. Dei ha Shechem baki henmen jong pi, kila ya pen bam plang yaka kenhun. Ale, ngan pa ya pi shaki. Kum tau Joseph ula lej bod yaki henmen jong u, bat ula lap yaki hado tan. Kila yu iya u na jingai. Bat syuabun poi hajan jongki, kila ya selaban penyab ya u, kila ong paramaki, hakmi ulawan unong posniu, ale minta ngin ya penyab ya u, bat ngin berade u ha kawai na kini kipukri. Nang tangin ong ba umrat klau ulabam ya u, hang tangin saya pej kan jayu ya kijing posniu jong u. Henry habau Ruben ulayuk sengaw ya kata, ula pelaj ya u nakakti jongki, ong. Nyimdai ban shim ya kajing im jong u. Bad uruben ula ong haki. Wat pen mi isnam. Shubra de u hakane kapukri. Hang ne hari kenja. Henry wat ketakti ya u. Ba umut ban pelaj ya u. Nakikti jong ki. Ban pen pai u syauk pa jong u. Kumta habau Joseph ula poi haki henmen jong u. Kila loit no ya kasopti jong u. Kato kasopti bajensur bad badan kiti kaba upong. Nang ta kila shim ya u bad kila bradi u hakawai kapukri. Kata kapukri kalong kabat theli omdon ai haka.
nangta kilay syong banbam, bat haba ki yapet kilayo isi kunhun ki Ismael ki bawan na Gilead, bat la ki ut ki bakit ki kenja musla, kajing iubi bat kamir. Bakiyat lenti nangta ban leit ra sya Egypt. Te ujuda ulaong haki henmen para jung u. Kamentoy ayu ladangin penyab yalau para bat ngin buri yakas nam jung u. Ale yangin syudi no ya u haki Ismael. Nyimbit pan ketakti ya u namar ulong upara jongi kadok kasnam jongi hi. Te barok si para kilaya ku ungu ya u. Enda kinong kayi Midian kilayat nangta kila sei bat kila raya Joseph nakata ke pukri bat kila dia haki Ismael arpeu shekel karupa kine pat kila yalami Joseph she Egypt kaktin jong utrai Sungo yaule. Sam cispakstan nomor nyospa kendai punril. Nyospa kendai punril. Kata-kata kepertai
bầu lai ti nói leo kun ba mar way ba ba ro ba nge jau nam ya reun ya ka ching im bom chu ko ya ro you try Enjoy ban sap ka gospel jom Utrai udon rain card bat phi Berkat bat piru ka jing pole na ka gospel bakut kat kum u Matthews ka brom hame ko try Hakata kapor u Jisu long hagiling dorang ba bat kitamen kesan bat upaj ba Sngap sa kane kaway ka farsi Ladon utrai kendo ubalatung ya ka brisawan badulaker ya ka baro saudong ulati haka ya ka kor klem sawan bad ulate ka kut nang ta ulai wai ya ka ha kinong rab buhura bad ulalej sa kaway pad kari haba la janpoi kapor khetso ulapha yala kisakri sha kinong rab buhura banshim ya kabaha jungu hanre kinong rab buhura pat kila kem ya kisakri jungu kila sho ya wei bad kila penyap ya wei bad kila lantam mau ya wei pat ulapha biang sa da ki wei pat kisakri khambun ban ya kiba menshua bad kila le kumju ya kiru khadu e ulapha shaki yalau kun uong kin buram yau kun jonga Henry haba kinong rabura kiloi yau kun kila yaong para maki uneu long unong yo pateng ya ngin penyap no yau bat ngin yo ya kanong pateng jong u kumta kila kem yau bat kila shop yau shabar kabri sawan bat kila penyap yau te habau trai kabri sawan uan unle ayu ya gitu kinong rab buhra kila ong hau klempep un penyap ya gitu kirus new badun ai wai ya kabri sawan haki weipat kinong rab buhra kiban ai kabha jungu hakapor kabadei u Jisu long haki pimpat jupule ha gijinto utahi umau yau ba kinong tre kila kantaj ulakla long umau dong kane gede ka jingle utrai bat ka long ka baphala haki khmat jongi te kumta ngong api ya ka himau blei en sim no na pi banan ai ha ka jaj ben reu ka bapen mi so haka haba kiling do orang ba bat ki farisi kila yos ngeu ya ka farsi jongu kila tip bau kren sapang jongki Henry haba ki persang ban kem yu kila shifting ya ki paj ba namar kila nyeu yu kum unong yatu lupa ka gospel utrai ka jingiro ya me ku Chris Kohan men ko para menta kesngi lengba ke gospel utrai ukhot yanga bade phi iwei paiwei ba kat ba ngedang em ha kana ka prathei ngidei ban shem ya utrai Jisu kum kat tenrai jong ka jing em kum ka pdeng jong ka jing em jongi Lada manga ma phi ngi sim nangi penlong yo trai ka pedeng jong ka jing em ka jongi lada ngi penlong yo trai ya ke jing hikai ke jing u ya baro ka e ka baul ai hangi ka tan rai lane ka tan long jong ka jing em ka jongi klempep ngila ban le persha ya baro ke jing e ya baro ke jing snew ki bangi ya kendu ha ka jing em ka jongi Henry mangi pat bon sen ngimla ban yeng ban yele persha ya gijing e ngimla ban yele persha ya gijing snew ngimla ban yele persha alane ban job ya ki ba ngi kendu ha gijing em gijingi namar ngibu ya trai
jengai na ka jing em jengi ngim penlong yu ka pedeng jong ka jing em jengi habang ipe ha ka jing em jengi ko hanmen ko para shisha ngilong kum kina ki nongrab buhura ki bautrai Ukraine ha ka gospel bamenta ka sngi ngilong shisha kum kita ki breu ki nongrab buhura ngiyo i ba kine ki nongrab buhura kim hun ya ka ke ba kila shim lane kila yo ha ka jing em ka jongki utrai ula ai ka bah ya ki utrai ula penbenta ya ki ka ba kidai ban pej ka ka ba kidai ban peniaj ka ba kidai ban yo ha ka jing em ka jongki Henry kine kinong rab hura kim syam hun ya ka ba kila yo ha ka jing em kim syam la ban pediang ya kata ka bah ka ba utrai ula mang na ka banta jongki kidang kwa cucu palat ban ya keba kidei ban yo lane palat ya keba ka banta ka jungki sisa manga biru ngilong tek kum kine kinong rabhura hatong ngihun ya ka keba ngidan ha ka jing em jungi hatong ngi pnyang ya ka keba jia ha ka jing em ka jungi dalaleru ngiteba kat bangidang yo ngidang kwarha kat bangidang yo ngidang kwarha Dang ayo sipo tengka ngam sem hon ya kata sipo tengka ke bangadan hakti junga lani hapala junga ngadang kwa palat ar nelasha ya kato haba ngi kwa arha lani ngi kwa ya ke ba ngi ngim la ban yo ha ke jing im lani ka bomdei ka bha ka banta junga ne ka jungpi ka penlong yang ngi ban let's new ha ke jing im ka penlong yang ayepi ban le pop ha ke jing im jungi Kapelong yang apa yepi bangin bread no yau try balong kepedeng lene ketenrai jong kejing em kejungi. Den mata kedau ko hanmen ko para utrai kwa yang apa depi hun ya ke ba pi yo ha kejing em jung pi. Pediang ya ke baha ke benta ke bau try ulamang na ke benta jung pi. Laladei ha kaliang jong kamet jung pi hun bat pediang ya kata ke ba pi yo ya ke baha ke benta jung pi. Ladai ha kaliang chong ka jeng em ban sem chong piru kum chu hon ya kata ngim dai ban kwar ha ya ka ka ba ka bom dai ka jungi la nei ka ba ngangam la hon pediang ya kita ki jing yo la ne ki ba ke ba ngidon ha ka jeng em kan nei ka dai ka ban kong ka ba trai ukwa ban yetu yang a ba dai pi ka bar pat ko han men ko para ka ba jisu hikai ngi lengba ka gospel ka dai ka nei utrai ubadap da kajing da kajing isne yang ayepi ukhot yangi man kapor ukhot yangi wearing man kapor ban kala kebamut kabalang ka ayanga badepi kane ka ayomlan kane kata kapor ka bamangi ngi haban kala kebamut utrai jisu lengba kabalang upasiau hakinong trai jungi hakinong yalam jung kabalang bu kane ka ayom nak banta ki kunjunga kenang bamaki kin snutu ya ka jingdon kam ban kala ka bamut utrai jungi upha ya kinong yalap baper ya kinong hikai ki babun ha ka jingim junga ba jungpi ban khot yangi ban weringi ban ptha yangi ban kala ka bamut utrai ubadap da ka jingit utrai ubakrhai ka jingis nei yang abadepi ukwa yangi man kapor ukhot yang iman ka kelimat ban kala ka bamod ju sange ban khot yang i ban ai kan kalat nak banta junga jung pi ban wan kam jan chu ban ino ya kita gejing auria ban ino ya kita gejing sneu jungi ban bread no ya kita gejing long gejing pelong pedeng jungi ya kan ka pertai ukhot yang i ban penlong ya u ka pedeng jong ka jing em jungi kabalai pat ko hanmen ko para ublei ulong ubaya sya hadu kata kajing isnei kajing baha kajing sebun kajing kalong kabaya sya bat kabaya ne na kebanta jungi wala da manga mapi ngim sem patiau ya kajing khot kajing wair kajing wala da manga mapi ngim sem sngap ya kita ki kubor ki ba wa yang ayepi ban kala kabamut ban penlong yu katenrai jong kajing em jungi unang yai khot yangi dalalei unom ino yangi nios ngau ka gospel upha shikan hon ki nong wan ha ki to ki nong rab hura ni ki kentaj ba ki la ben ki penyab ya ki upha ki bahar kumju ki le
ya lau kun le jong upa kumju gile kane ke chu ka baule ule na ka banta jungi wala dangi kenta ya baro ke jing hikai wala dangi kenta ya baro ke jing sneng ke jing krau wala dangi ngim snap ya ke ke ba ki nong ya tu lupa la ne ki nong ya lam jong ka balang jungi ne jong nga marwei ngi le ya kata utrai ju sange ban pha ya kito na marba ka jing isnei ka jing bah jung u kalong ka bajleu bat ka bayar bat ka bayai ne na ka banta jong nga bat jong pi ko hanmen ko para kabakadu kabotrai ukhot wer yang abada pi ban shim lande ban pusan lengba ke gospel bamta kasngi kadei kane wat su keliang da kabasniu habaki wei kilasniu yepi su keliang da kababha habaki wei ki su keliang habaki wei ki ai pi da kabasniu kane kaba utrai ukhot yang badepi habangi pule na ka jing pule ka baneng kong kumjung yos ngau u Joseph habaki hanman ki para ki jung u ki le ben yu ki le kho yu ki la di yu ki la mod bhadu ban panyam yu Henry ngi i bau Joseph siu keliang ya ki hanman ki jung u da ka jing sneu siu keliang da ka jing sneu balai hakano kurkom u Joseph ula ban le ya gane namar upenlong yaw trai kapdeng jong ka jing jung u namaros ngutho u trai u blei u badan ka jing badan ka jing isnei u badan ka jing bhana ka banta jung u shem ya kane ka jing long jong trai den mat ka daw u la ban siu kaliang yak ki han men ka jung u ki bala sneu yu ki bala kho yu ki ba mot ban paniam yu da ka babha kumjuru ka gospel hi ka khot yang abade pi utrai habau pe yang abade pi walada ngiles new yu kano siu kaliang da kababha Henry unang yai the ka jing bha unang yai the ka jing spun unang yai the ka jing isnei ka jing ki jungu na ka banta jungi ko hanman ko para kane ka dei ka por ka bakhoj ka por ka kantang ka ayom len ka por ka bamangama phi ngin i ya kine baro ngin i ya kata ka jing penlong tenrai jungi ka jing penlong pedeng jungi ya ki jing auria ya kane ka perthei Henry ngin shem ban ngin penlong yo trai ka pedeng jong ka jing jungi ngin duai bo trai unang ai bor yang abade phi bangin la shisha ban shem ha ka jing jungi u jisu ka pedeng ka sentar ka tenrai jong ka jing Kristan jungi en yoro yaw Jesu Christ Junam la junam amen ngin yang ngin pla yala ka jong ka jing nga ngej Hau ble pa jun bor boro nong chao ka bleng bi ka tau ka Jesu Christ kun mamar wei chu utrai jungi ya la pon na masim khoi ya balakha na kamaria Jesu ya masale bi to por Pontius Pilatus salam hayu ya blatebiu ya sibiya aksingi ka balai la mi pan me kiya ula kiu sabnai ku shang kamon lei pa dan bor baro nang tawan bal bichar ke be bayap ngangai hauman sem bakhoj hakabalang kathlek bakhoj hagat sulok rekhoj hagat chunga bipop hagat chungi pat kado bar hagat chungi bom jukut amen Laispa Prakusa Laispa Prakusa
Toduai ko para bagai jeng kenya jenga bajung pi kan long bapriang ho nak madu blei ko pa badan bor baro. To try pedeng jingnya ikiti jongpi na kumta ka jingro berom kerteng ka jungu ka jumta yangi badalang ko jungu baro away. Toai bagai jeng isnei jomeng ikarpat ko blei kan penyaj haswa ke syakri jomei na ka banta ka jinglan yam ya kine ki jingmaya bat kan yalam yaki sha ka jing im baru blei dau Chris utrai jungi amen. Utrai udan rengkad bat pi Rengkabat piru to kentu yalaki danot Ki shall try to nginai ngutrai blei jungi Basong hok bat kateng Dasisha kalong ka basang hok bat ka badai ka day ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko kpa bu khoj ko blei badan bor bat bom chikut namar mela hukum yangi ban ai ka ngu ka dem jangi da ka jinglan la de khnang ban pendu bor ya ka jing sarong jangi kinong pop bat penlong yangi kinong perthubot ya ka jing sbon jongme haba ngi ai lem ya ka jin bam jungi ya ki bahok ya ki baduk bat kumta ngi penan borom yame rengkat bat belen ba ki angel kat ba ngi pen bena da ka wei ka sur ya ro Dasisha melong bukot ko try ka thamei jong ka jingkhoj baro namar kata ngikir pad yame topan khoj pan kantang ya kine ka jing terwa jongi dag bapha yaman sim jongme kum kam jer halor jongki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ Hakapor baladi no yu badala kamon sngob ha ula pediang ya ke jingsha shutom ula shim yokpu bad gabaingu yame ula kedia yu badol ai hala kesendran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hakaju kurkon enda lalaya bam ula shim yaku kuri bad kabaingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bad bom chukut ya kaba en penmi na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta kajing map yakipop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngait Kata sin bagi am yu deukku bangi de ya kane kakuri
namar kata ngi kebapan menta ya kejing ya ber kejing mi pa chungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kejing em bat ya kuri jong kejing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi kebabit ban yang hakmat chung me bat ban chakri me da kebas ngoret ngi kerpat me bangi kebayo banta hakamat bat kasna mukres ngi long kiba lapaniatali ka way daw men sem bakoj token mau kotraya kebalang chung me kebala priang hasatla ka pertai bato penjanaya ka ha gajing ej rengkat bado Francis ukpa bakoj jungi ul bad marwen yu bishop jungi kakanhun ki bishop bad baro ki lingdo token mau lemru ya ki hanmen ki para shinrang bad kantei ki balyothia da ka bakerman ya gajing mi pad bad ya baro ki balaklat no ha gajing isne jong me to pediang ya ki sha gajing shai kakmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpad ya me barengkat bad kamaria thesoti bakoj kakmi jong ublei ujesa bakoj ukurim jongka ki apostol bakoj bad baro kerukoj ki belapan senga bahaya me pateng la pateng ngilong ke bebet ban yo bantalem ha gajing imbom jukut bad bengini ro bad pendan borom ya me daw kun jong me uji sukres dau lembatu badhau kanlong hame ublei kupa badan bor ha gejingilong kawe jongomen simbakoj baro ka borom bergejingiro junam la junam amen kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbelah hikai ngi dekstin belai ngi nod banong kok pa jungi ubah beneng kalong kapukoi kerseng jume kalwan ke ma jume kalong kamon jume ha kendeu kumbah beneng tai ngi menca kecingbam jungi kebahala kesni batama bingi kerengkan jungi kumbang ngi rugi ma bi kebelas ne ngi padwat yalam ngi sha kecing pensoi Henry penlajangi na kebas neu. To penlajangi ngi kerpat kotrai na gejing sneu baro ha gejing sebon jong me to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gejing rap gejing isne jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na gejing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya gejing kerman bakoj bad gejing wan pat jong nong penem jungi uji sukres namar kejume kalong kaima kejume kabor kaburam junam la junam Kotra Jesu Christ me blang haki apostol jungme kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi Henry ya kajinge jong ka balang jungme bad ha kajing sabun jungme to ai kai kajing suk bad kajing atali ka wei kat kum ka mon jungme mame ubi marbasan shar junam la junam amen kajing sukotrai kedan barabor rengkat bad pi Rengka bat piru tongini terwa ya kada kajing suk iwei highway pat kajing suk bad pi hak mi kun lang brod jong blai hak mi bakid no yaki pop jong kaprthei suk yang ek bala shakhot sha kan ek jing khawai jong ukun lang brod
ko kan rat ngam song ha ko man ro po ka ying ka junga han rai shong kan tin ka man sem junga kan sakhia hi kamat bat kas nam kris kan ribat kan ilam ini sha ka jung em bom jukut amen. Sa
hakane kapor ke bukhoj kapor ke bekentang kabau jisu lawan rung ha ke donot ke jengi ngi along ke wei badu leng ba ke Eucharist bukhoj ngi ai ke ngu ngi ai ke dem ngi ai ke jengi ro ngi ai ke boram ke nam yu na ke benta ke jing ik na ke benta ke jing sbon na ke benta ke jing kraw jong ke jing isnei ke jing u yangi kam tame ke jing khot ke jing u yangi man ke por man ke klimat ban ke la ke bamut ban penlong yu ke pedeng jong ke jing em jongi inang yai duai na ke benta ke bapang ke basitam inang yai duai na ke benta ke jing kela ke bamur kinong pop inang yai duai na ke benta ke jing suk ha ke perthei barok away kam tame apo ke ri India jongi nyibu ke jing tmu na ke benta jongi iwei pai wei ba mangi sisa ngila ban i jotrai ha kerkom ke bakerpang hane hakane kapor ayom len inang ya duai na barok ke jing tmu ki bangi labu habas dang kamas kerpange na ke benta babu fuljen bat ke ying kasem ke jing i kerpange na ke benta iwanda rentong ai botrai unang the ke jing e ke jing kerku ke jing u hapo ke ying kasem jong i babu fuljen bat kerpange na ke benta iwanda kohan men ko para ngilong ki khon Kristan ngilong ki khon ke jungblai ki badap da ke jingkermen ki badap da ka jingtengan haba ngidan rengkat badu te kumta ha kan klemat ngin duai ke jing duai jinglek men jubilee jong snam arajar arpusan ko pau bahabneng ai ba ke jingnge ba mel ai hangi au kon jong meu Jesus Christ kohan men jungi bad Catholic ding jong ke jing bun kan kelang hagidanut jungi dau men sem bakoj kan kersu biang hangi ya ke jing kermen bakerku na ke benta ke jingwan ka hima jume to ai ba ke jing jume kan pen keladur yangi saginong lur lengka bomju song thai ban bed ya ke sembai jong ke gospel to ai ba kito ke sembai kan pen keladur na syapo ya ke jaj ben riu ba dia ke perthei mariang barok away ha ke jing kmelenti batikna ya ke peneng batmai bat ke perthei batmai habanda ke bo jong beman laweng no ha ke boram jong me kan tan shan chinom ke jing jong ke jubilee kan kersubyang hangi ki pilgrim jong ke jing kermen ya jing ang nut ya ke tia ke jing sebneng ai bakata ke ju ke jing ai kan persapriang ya jing kermen ke jing suk jong no suspa jong setelah ke perthei Same ko blai jungi bola kerku jinam kan long ke boram ke jingi ro jinam kok pa jungi uba habneng ke long ke bokoj kerteng jume kan wan ka hima jume ke long ke mon jume ha ke kendeu kumba habneng Aingi mata jungkam jungi kepala kesengi atama bingi kerengkang jungi kumba ro ma ke belas ne bingi badwat yalam bingi sha ke jing pensoi Henry penlai ini nak bersniu amen. Kublai ko Maria kabadab de kechingai utrai dan batpa balakar ku ya pa na peneng ikentei balakar ku ya so po jong pa Jesu ko Maria bako yokmi jong blai taduai nak benta chingi kenong pop menta badakapor kechinya kechingi amen. Kaburam hau ka badakon badaman sem bakoj kumba kelolong kumba menengkong kumju menta bad barabo jinom la jinom amen to ngin ya duai kotrai ngi kerpat to penlong yangi kinong yo pediang ya kanai kesenjat jong ke jingpen im bom jukut bangin ya hakor kom kabadai kenang bangin poi syakata ke jingpen im Dau Kris utrai jungi Amen ngu ke kli pediang ke jingkurku bakerpang ke jong utrai to ai haki pai jong me ko trai ngi kerpat ya ke jingkoj ha ke mensim bat kamet khnang ba da ke bayai ne ha ki kamba bha kin la ban yo barabor ya ke jingyada na ke jing sumar jong me Dau Kris utrai jungi Amen utrai don rengkat bat pi Rengkabat pi ublai badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon badoman sem bakoid amen tolai suk i bersyukuri utrai da ke jing i jung pi mar kaliang yismo yaublai Abar san pusa
hau pa pada kono mensim mukui walau menikong kumjum tawar berabor shalom la shalom amin. Eni roy utrai Jesus Christ Jinom la jinom. Amen.